Reservation 44% reservation nak kabenta ki schedule tribe jong ka jala Meghalaya kat kum ki office memorandum ki balapan mi daka Ministry of Personnel and Training pi nakapor kani kadi kawai ni kimat ki bangi ngi kren bala dengi pet ya ki Pyntreikam jong ka central government lane jong ka Sorkar pedeng ka badon hang ni apo jala ngiu i bakim buat bet but renti ya kani ka 44% reservation nak kabenta ki ST kay ka belajar ya ka State Bank of India hapor baka khot ya ka advertisement ka khot ban ong ba ki balaj pus nam ta group C bantre hapo State Bank of India hang ni hapo Meghalaya ka 100% ngre hapor ba tepat kita ki 100% wan ra di ST ki bedai nasaba ki bomde na ka jala Meghalaya te kandon jingbot ayu kata ka reservation ka bobu 100% take nam ta ka jala Meghalaya ki ST na Meghalaya lada omla ban Pyntreikam ya ka tengi na kaliang na kasing man ta singi ngi kendu governor ngi ong ya governor ngi kerpat governor bu udai ban shim ban yakran bat ka Ministry of Personnel and Training ban penting kena bahaba pipen mi yakini ki office memorandum lani ki jing betha dairu ban budin ban budin ba kini ki Pyntreikam jo ka Sorkar India ki badon hang ni apo Meghalaya ki dei ban bud ya kata ka office memorandum ha ka ba ki pun samla ki jongi khamtam e ladangi yo ya kata ka 100% conservation kan dei ki jing yo nong yangi ki try mulo di nakaliang ka jongi ngilabu ya ketika jeng Dawa mat jong governor bu governor unshim unyakren untho lane un betha ya ka Ministry of Personnel and Training baka dei ban Pyntreikam ya kanika 44% reservation hang ni ya ka jala Meghalaya kabalai kabasaw ka jing ya